Kane ka long ka jingpyntip sha phi ki paralok rawan kiba ju ïeit bad kiba ju sngewtynnat ban leit ïashim bynta, la ka long ha ki jingïakop khwai khabam lane ha ki jingïakop khwai dohkha ruh kumjuh. Ale ngin ïa peit ïa kane ka notice kaba itynnad bad kan dei ruh ka sien kaba nyngkong eh ban ai khwai ïa kane ka pung kaba long tang kawei ka pung. Kaba ai khwai kan long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Ngan pule ïa kane ka notice kumba ka long. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka khwai khabam ba la pynïaid da i Bah K. Jyrwa bad i Bah M. Khongsit. Ka jaka ka long ha Mawlai Nongkohlew ha Jingkieng Umjalynshir. Pung Alexander Syiem, markhap pung synshar pung lieng. Ki jingai sngewbha ki long kumne harum. Kaba nyngkong ka long 50,000, kaba ar 10,000, kaba lai 10,000, kaba saw 10,000, kaba san 5,000, kaba hynriew 5,000, kaba hynñiew 5,000, bad kaba phra ruh yn dang ïoh 5,000 tyngka. Bad kan don ruh haduh 20 tylli ki consolation prize, kata ha ka dor 1500 tyngka marwei. Ki kyndon ki long kumne, kaba nyngkong yn shah ban buh jaka da u dieng lane u siej, kata ha ka 5 tarik bnai ba 6, 2026, ha ka por 3 baje nohphai sngi. Yn ai por shiteng kynta ban weng ïa ki dieng lane ïa ki siej. Kaba ar, lada ki paralok rawan ki pynkheiñ ïa ka por khwai, na ka liang ki nongpynïaid ngin ym pynphai shuh ïa ka bai khwai. Kaba lai, yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Kaba saw, ym shah ban sah jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Kaba san, yn theh dohkha 6 kwintal 50 kg, bad kan dei ruh ka pung kaban ai khwai nyngkong duh jong mynta u snem. Ka tarik ka long ha ka 6 tarik bnai ba 6, 2026. Yn ai khwai tang kawei ka pung. Bad kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Bad ïa ka lucky draw yn pynlehkai ha ka por 2:30 PM. Bad ïa ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nambar ba la buh ha kane ka notice. Kane ka long ka jingpyntip sha phi ki paralok rawan kiba ju ïeit bad kiba ju sngewtynnat ban leit ïashim bynta ha ki jingïakop khwai dohkha lane khwai khabam ruh kumjuh. Khublei shibun. Yn pynkhwai ha ka 6 tarik bnai ba 6, 2026, bad ka por khwai ka long ha ka por 9 baje mynstep bad kan kut haduh 3:30 nohphai sngi. Khublei shibun.